Ai nguh ïa U Trai sa shisien ha kane ka por. Ïa ka jingpynïoh ka jong U Blei kane ka por. Ïa ngi iwei pa iwei ba ngin ïohsngew bad ïa ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka jingïohnong, ka jingïohsngew bad ïa ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ka long ka pynkha ïa ka jingngeit. Haleluya. Kane ka ktien ka jong U Blei ka long kata ka jingbam ba kynja mynsiem ïa u bangeit lane ka bangeit. Bad kane ka ktien ka jong U Blei ka pynkha ïa u briew ïa ka jingngeit. Nang naei phi ïoh ïa ka jingngeit? Ngi ïoh na ka ktien. Da kaba ïohsngew bad ïa ïohsngew ïa ka ktien kan pynkha ïa ka jingngeit kaba skhem bha. Amen. Ka ktien jong U Blei ka wan ha ki por baroh jong ka jingim ka jong ngi. Ha kano kano ka por kaba ngi don, ki jingïakynduh, ki jingïashem ha ka jingim ngi, haba shu dkhot na ka ktien jong U Blei ka wan ha ngi, ka pynkha ïa ka jingngeit. Amen. Phi don ha ka pdeng jong ka jingpang, jong ka jingnoh mynsiem, ha kata ka por ka wan kane ka ktien jong U Blei, long jai jai. Amen. Jai. Still ka mynsiem. Amen. Phi kynmaw ka jingat pynlung kaba khraw ha kata ka por. Ki synran jong U Jisu bad U Jisu, ki synran ki la ïakhohneh, ki synran ki la ïasheptieng namar ka jingat pynlung kata ka duriaw. U Jisu u ong, long jai jai. Ka kren ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Namar peit ba ïeit jong U Blei, teng teng ki jop ki jingpynshoi, ki jop ki jingeh, namar balei? Ka ktien jong U Blei kam don. Lada ka ktien jong U Blei kam don, ki jop kiti ki jingeh. Hynrei lada ka ktien jong U Blei ka don ha phi, ka ong ba long jai jai. Ngi dei ban long jai jai, shakri bha ïa U Trai. Haleluya. Amen. Kane ka dei ka ktien ka jong U Blei nga kwah ban share ïa phi kane ka por, ngeit kan long ka jingkyrkhu kaba khraw kane ka por. Haleluya. Ngin ïa leit sha ka ktien ka jong U Blei kane ka por, shisien nga pdiang lang ïa ngi sa shisien kiba don ha kane ka jaka, da kane ka ktien ka jong U Blei, da ka kyrteng ka jong U Trai Jisu, bad ïa kine ki paralok ki jong ngi kiban sa peit sngap ïa kane ka jinghikai ka ktien ka jong U Blei, ngi pdiang welcome ïa phi ruh sha ka ktien ka jong U Blei. Ka khubor kaba nga don ban kren ha kane ka por kaba mynta ka long kumne. U shabi jong ka jingmanroi. U shabi ban pynlong kiba la kyrkhu. Amen. Nga kwah ban kren ïa u shabi ha kane ka por. Amen. Baroh ngi tip ïa u shabi. Ong baroh, u shabi. Amen. Key. Une u dei u key. U shabi. Haleluya. Phim kwah tip u shabi? Amen. Ngan ong ïa phi, lada phi don lut ha kane ka kamra, hynrei lada la khang nangtai, la kut, hap wad beit ïa u nongbat shabi, ong ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Hap wad beit ïa uta uba bat ïa u shabi. Nga kren ïa u shabi. Haba ngi kren ïa u shabi, ka don ka tala. Ka tala ka kren ïa ka jingkhang. Ba la lock bad ba la plie. Amen. Ban lock bad ban open ka kren ba ka ngi donkam ïa u shabi. I shabi i long iba rit bha i shabi. Hynrei i don bor ban plie ïa ka jingkhang kaba khraw. Phi tip ma ka Baibl la ong ba u Petros u dei u nongbat shabi bneng. Ha ki snem 20 nga ïohi, plie u Petros kata ka lock, kata ka tala kaba na bneng. Wow. Ka kham heh ïa ban kane ka bass drum. Shabi bad u Petros te ka kti. Ha ka por kaba u leit plie, rak, tynrah u shabi. Klak. Bad ha ka por ba u tan ïa ka ding jong. Haleluya. Ban leh aïu? Ban ïoh rung sha kata ka ïing kaba U Blei u la pynkhreh na bynta kiba ngeit. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. U shabi jong ka jingkyrkhu. U shabi jong ka jingmanbha. Ngan ong ïa phi ba ïeit jong U Blei, kaba lehnohei kaba ngi trei shitom, ngi leh shitom, lada phim tip ïa ka lynti. Lada phim tip ïa u shabi. Haleluya. Hynrei lada phin shu tip ïa u shabi, suk bha. Ki jingkyrkhu ki don shibun, shu plie. Amen. Shu plie. Ngan ong ïa phi kane ka por. Kane ka Baibl kaba ngi bat, kaba phi bat ha ka kti ka jong phi. Kane ka ktien ka jong U Blei kam dei tang kata ka kot kaba shu long kumto. Ordinary books. Hynrei ka dei ka kot kaba don ka jingim bymjukut. Ka dei ka kot kaba ïathuh ïa ngi ïa ki jingkyrkhu ki jong U Blei. Ka dei ka kot kaba ïathuh ïa ngi ïa ka lynti ka jong U Blei. Amen. Ka dei ka ktien ka jong U Blei. Bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba kane ka ktien ka jong U Blei ka long kaba don bor. Amen. Baroh ngi lah ban pule ka Baibl. Te ha kano ka rukom ngin pule ka Baibl? Don kiba ong ngan pule hi ka Baibl, ngan study hi ka Baibl. Ngan ong ïa phi, lada phim don ïa une u shabi ban sngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei, pule sa katno ruh, sa katno katno ruh ka long beit kumto hi. Kumto hi, ong ma nga kumto hi. Nga ngeit phi sngewthuh ïa kane. Don bun kiba pule Baibl naduh ba dang khynnah rit ruh ki pule Baibl. Hynrei la ong ïa phi, lada kam don, lada phim shem ïa uta u shabi kumno ban pule, ba ngin sngewthuh. Ngan ong ïa phi, kan shu long beit kumto hi, kan kut beit kumto, lah ban don shibun ka jingtip hynrei ngin ym sngewthuh ka jingtip, ngi donkam ïa ka jingsngewthuh. Amen. Haleluia. Bad ngan ong ïa phi, ka ktien ka jong U Blei ka lah ban pynkylla ïa u briew bad ïa ka briew. Amen. Lada phi don ïa u shabi, phi lah ban plie ïa ki jingkyrkhu kiba phi dei ban ïoh. Ka long kaba suk ïa phi ban phin plie lane ban receive ïa ki jingkyrkhu ki jong U Blei. Lada phi don ïa une u shabi, ngan shu ai nuksa nga ïa phi. Baroh ngi la ïa thang gas ha ki ïing. Cylinder ngi don ha ki ïing ki jong ngi mynta. Amen. Baroh ngi la ïa shet gas. Ngan ong nga ïa phi, ka gas ha katu ka cylinder ka don full ka gas hangtu. Amen. Hynrei lada phim nang, phi lah ban don utu lighter jong phi ban press ai ding tlak tlak. Hynrei lada phi klet ban plie ïa u shabi, phin da tit sa kano kano ai ding, sa kano kano ruh kan ym meh ding. Don bun kiba bakla ha ka por ba bun kam, kane ka ju long kumne. Teng teng kumtu, kumtu hangtu u nangne na kynjang na ka stup hangtu ba dei la dep on nangtu u shabi la ym klak. Amen. La dep on utu u shabi nangtu ai tlak shi tlak, tlak shi tlak. Teng teng la tit utu lighter, i, i, mlang, mlang, tlak, mlang. Teng teng balei, teng teng da la bun kam shu dom ruh. Dei ne em? Balei shi balei, balei shi balei. Hynrei ngan ong ïa phi, u shabi jong ka gas pat on. Don hangne khrum. Ha jingshisha don hangne ai tak. Phin ai hangne tlak kluk. Don ba kyndit ruh. Haleluia. Ngan ong ïa phi, ka long kumta, mei jong Blei, ka jingshakri Blei ka jong ngi. Ngi la duwai shibun, ngi la leh shibun. Hynrei ngan ong ïa phi, phi khlem ïoh diang namar balei? Ngim tip ïa u shabi. Phi la on nangne kynjang de. Katba dang ïohi ka khmat, oh, ne ba ïong ne. La on. Hynrei phi ai ding ka khlem wan namar balei? Main supply. Supply jong ka gas khlem pat on nangne, dang lock. Amen. Phi hap ban rah ïa utu tok ai kluk. Kaei kaba nga kwah ban ong, nga kren ïa uta u shabi jong ka jingkyrkhu ka jingim. Haleluia. Namar nga kwah ban ong ïa phi, baroh ngi la shakri U Trai. Baroh ngi la thrang hi ïa ki jingai ba kynja mynsiem. Baroh ngi la thrang hi kumno ba ngin nang ban san, kumno ba ngin ïoh jingkyrkhu. Don hateng hateng ruh kiba kylli ïa kane ka jingkylli. Katto nga la shakri U Trai. Katto nga la duwai. Nga dang neh hajuh. Balei? Ka jingkylli da phi peit ka long ba khlem pat on ïa u shabi. Aha. Khlem pat on ïa u shabi. Ynda phi la on ïa u shabi, ki jingkyrkhu kin wan. Haleluia. Kane ka jingshisha ko ki khun ki jong U Blei. Nga kwah ban kren ïa une u shabi ha kane ka por kaba mynta. Shabi jong ka jingmanbha. To ngin ong bad nga ha kane ka por. U shabi jong ka jingmanbha, jong ka jingkyrkhu. Phi i bun sien ha ka Baibl. Lada phim tip ïa u shabi, lehnohei. Ha ka Salm ka ong kaba lehnohei ban phin khim, ke peit miet, khie step, trei shitom. Lada ka kti jong U Trai kam don, ka mut lada phim on ïa u shabi. Amen. Lehnohei, ka plan shibun ngi plan re. Lada ka kti ka jong U Trai kam don, lehnohei. Amen. Dei na kane ka daw ba ïeit jong U Blei ngi donkam ïa u shabi. Ngan shu pyni ïa phi ha kane ka por, u shabi ka kren ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Shabi ka kren ïa U Jisu Khrist. Amen. Haba phi don ïa u Jisu ha ka jingim jong phi, phi don shibun kiei kiei kiba khraw. Nga sngewbha nga dei ka ktien kaba u Jisu u ong kumne na gospel, sorry, na ka kitab Jingpynpaw. Nga la jia long uba la ïap bad ba nga im. Bad mynta nga bat ïa u shabi jong ka dujok. Amen. Jong ka jingïap. Kaba mut ba mynta ïa une u shabi jong ka jingïap jong ka dujok bat u Jisu Khrist. Amen. Tad haduh kata ka sngi jong ka jingbishar, Blei un sa plie ïa kata ka pung ka ding. Namar ba u briew mynta lada u ïap un ym leit direct sha dujok. Amen. Ban ym sngewthuh bakla. Mynta u briew haba u ïap un ym leit direct sha dujok, lada u long sa kumno kumno. Don ki briew kiba ong, ani, kat utu u briew, kat katu ka briew kaba sniew kaba runar te, da ïap tu direct sha dujok. Ki ju ong ki briew. Ni nam. Mar ba ïap te u ksuid nang wut sha dujok nang phi. U hap ban leit beit ha kata ka jaka jong ki riewïap. Amen. Kaei kata? Hades. Leit shong hangta. Tad haduh ka sngi jong ka jingmihpat kata ka met. Mar hap bret lang bad met bad mynsiem, hei. Ka pung ka ding. Amen. Te u shabi don u Trai Jisu. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka por, nga kwah ban kren mynta hangne pat ïa u shabi jong ka jingmanbha, jong ka jingkyrkhu. Ko kiba ïeit jong U Blei, kan ym kren eh ba phi shu trei shitom. Ym don por shuh wat ban shakri ïa U Blei. Phi ïohi ne em don bun shisha ki briew. Lada don na pdeng jong ngi hangne nga kwah ngin kylla ka mamut. Tang teng teng ngi trei shitom haduh ban shakri Blei ruh ngim don por shuh. Haleluya. Phi ïohi ne em? Trei shitom, leh shitom, tang ban ïoh, ban ïoh, tang ban ïoh, ban ïoh. Nga ong ïa phi, lada ka kti ka jong U Blei kam don, leh noh ei kaba trei shitom. Amen. Ngan ong ïa phi kumba nga la ong mynnin sha Nongstoiñ, ka jingïaseng Nongstoiñ. Haba U Blei u ai ïa phi kata ka kam, te ngi ai daw ïa U Blei ba ngi don kane ka kam, ngim don kane ka kam, ngim lap ban leit Bible study, ngim lap ban duwai, ngim lap ban ïaroh ïa U Trai. Dei na bad kam ruh shakri ïa U Trai. Blei un ai phi da kawei. Haleluya. Phin ym ïoh tam, ngan ong ïa phi, lada ka kti jong U Blei kam don. Phi dei ban sngewthuh, nga ngeit phi la sngewthuh, phi la mad katto katne kiba la shakri ïa U Trai. Amen. Haba phi pynsngewbha ïa U Blei, phi shakri, phi leh bha, ngan ong ïa phi, U Blei un plie jingkhang ha ka por kaba biang, khnang ba phin ïoh ai ïa ka por jong phi ban shakri ïa U Trai. Nga kwah phi dei ban sngewthuh, ka Baibl kan ym thoh lehnohei. Amen. To ngin ïa pule point kaba nyngkong. U shabi jong ka jingkyrkhu, ka jingmanbha, ka jingmanroi kaba ngi dei ban ïoh ka long ba ngin shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Ong bad nga, ka jingshahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga kwah ban kren bha ïa kane ka por, nga ngeit ka long ka jingkyrkhu kaba khraw. Peit shane sha nga ba ngan pyni ïa phi kane ka shisha na ka ktien ka jong U Blei. U shabi ba nyngkong ba ngin manbha, ba ngin ïoh jingkyrkhu ha ka jingim ka dei kaba ngin shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Haleluya. Ong ban shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Hangno phin shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei? Hangno phin shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei? Bible study, ka jingïaseng lang. Amen. Phi hap ban ai ka por jong phi ruh ban pule ïa ka ktien jong U Blei bad ban shahshkor. Peit shane, khnang ba phin ym sngewthuh bakla. Don kiba pule Baibl man ka step don beit. Te hynrei ki pule ma phi, hynrei kim shahshkor pat de ïa U Blei. Amen. Ta ka daw ki ong, kumno ngam sngewthuh te haba nga la pule ka Baibl? Namar phi pule tang ma phi, Blei u la ïeit kata kata, katba u la aiti u khun ba la kha marwei. Te la dep pule, Trai Jisu nga ainguh ïa me, nga step, ta, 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 amen. Phi shahshkor ne em? Phi shahshkor ne em? Em, phi khlem pat ïoh shahshkor. Shahshkor, U Blei u ïeit kata kata, katba u la aiti noh ïa u khun ba la kha marwei. Phi la pule ma phi. Shah ba katu kan kren ïa phi mynta. Amen. Shah ba kine ki ktien kaba phi kren, phi pule kan kren ïa phi. Kumno u ïeit ïa phi? Kumno u aiti? Kylli, puson ïa kata ka ktien. Bad haba kata ka ktien kan kren ïa phi baroh shi sngi, phin pluh beit ka mynsiem. Amen. Da phi ïaid, da phi ïeng, da phi don hangno ruh ka pluh beit katu ka mynsiem. Namar balei? Phi la shahshkor. Ngin ïa peit na ka ktien ka jong U Trai. Lukas ka lynnong kaba 5 ka dkhot kaba 4 haduh kaba 8, nga kwah ban pule kane ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por. Shaphang kane ka bynta kaba ong ban ïoh ïa ki jingkyrkhu, ïa ka jingmanbha ha ka jingim ka jong ngi, ngi dei ban shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Lynnong kaba 5, dkhot kaba 4 haduh kaba 8, ngan pule kane ka ktien kaba ong kumne. Te ynda la wai noh kaba kren, u la ong ha u Simon, to ngiat noh sha kaba jylliew, to pynhiar ruh ïa ki jar jong phi ban dup ngat. U Simon u la ïathuh bad u la ong, ko Kynrad, ngi la ïaleh shitom baroh shi miet te ei ei ruh em. Ngim shym la ngat. Hynrei namar ka ktien jong me ngan pynhiar ïa ki jar. Kumta ynda ki la leh ïa kane, ki la ngat bun bah eh ki dohkha. Ki jar jong ki te ki la sdang ban kat. Ki la ïa khawoit te ïa la ki lok kiba ha kawei pat ka lieng ïa kaban wan ïarap ïa ki. Te ki la wan bad ki la ïa pyndap ïa ki lieng baroh artylli haduh ba ki la ïa sdang ngam. Te u Simon Petros haba u la ïohi ïa kane, u la dem khrup ha ki khohsiew u Jisu, u da ong, to khie leit noh na nga, naba nga long u briew uba pop, A Trai. Haleluia. Kane ka dei ka ktien ka jong U Blei kaba nga kwah ban pyni ïa phi. U shabi jong ka jingmanbha. Nga kwah phin shahshkor. Phi kwah ban manbha? Amen. Phi kwah ban manbha ha ka met bad ka mynsiem? Phi kwah ban ïoh ïa ka jingkyrkhu jong U Blei? Shahshkor. Ong sa shisien, shahshkor. Amen. Peit ngan ong ïa phi hangne, u Petros bad kiwei pat ki synran, ha kata ka por, shu buh mynnin ka sngi. Amen. Baroh shi sngi, baroh shi miet, ki la leit trei ban bret jar, ban khwai dohkha, ban tong dohkha. Baroh shi miet, baroh shi sngi. Ka ja kaba ki song la lut lut, ka jingthait kat kata. Barabor, lada phi trei kano kano ka jingtrei, ka bym shisha thait. Dei ne em? Amen. Phi da trei kano kano ka jingtrei ka bym shisha thait. Uno u nongkhwai doh ruh, lada u khwai doh u khlem ïoh, khlem don jingpynkih mano mano. Lada um ïoh bakla shu pynkih kaba ong mano mano. Ui thui, khih nun at. Ei, ap shi ap. Hynrei ym don ba pynkhih mano mano, thait. Haleluia. Hynrei da ïoh kai iwei, pynkhih kai. Kumne kumtai ong, kwah shong slem te hangto. Amen. Mutdur kine ki synran ha kane ka por. Ki ïa bret jar baroh shi miet, ki la ïaleh shitom, ong ka Baibl. La ïaleh shitom, bret sha kadiang ruh. Expect mar ba bret ïa kane ka jar mynta. Expect, ting ting. Haba tan, thylli. Bret shane shakhmat ruh. Expect ban ïoh ei ei. Tan, thylli, jar thylli. Bret hangne ruh, haba tan, thylli. Kumta shi kumta. Ki la shu ïa ong paralok, phi ïoh, phi ïoh. Mar ban ïakren na wah ïa jngai ym ïohsngew. Haduh riew. Phi ïoh. Ka mut jero brut. Tang wei ban khleh piat, ne ban namta ka jingbam ïa leh ym ïoh. Haleluia. Ka jingdom ruh kata. Ka jingsostad ruh kata. Ka jingthait ruh kata. Ka jingjamram ruh kata. Ka jingsngewduh jingkyrmen ruh kata. Yn sa ong aïu ka lok shibit da ïing ni wan ruh thylli. Ïoh lehse. Kine ki synran ki la ïaleh ïa kita. Ka Baibl ka ïathuh ba u Jisu jong ngi u ïohi ïa ki. Ka jingtrei jong ki. Ki trei ïa kata ka jingtrei, u Jisu khlem don ha kata ka jaka. Haleluia. Jisu khlem don ha kata ka jaka. Peit ba ïeit jong U Blei, da phi trei ki jingtrei ba u Jisu um don ha kata ka jaka lehnohei. Amen. Jrem kai ki tyrpeng. Haleluia. Amen. Sngewthuh ne em kane ka jingshisha. Jisu u leit ha kata ka jaka. U leit kata ka mar ba ïohi da ki synran. Ko Kynrad, phi ïaleh aïu hangne? Ïa bret doh. Ïa, khñium artat artat. Namar balei? Bym ïoh ei ei. Ka dei ka ktien kaba ong kumne. Tin la wai noh haba u kren, u la ong ha u Simon, to ñiad noh sha kaba jylliew, to pynhiar ruh ïa ki jar jong phi ban dup ngat. Ong ban dup ngat. Ban dup ïoh. Haleluia. Peit phi, da phi kohnguh ïa u Jisu. Tang kawei ka ktien kaba u Jisu u kren. Amen. Kine ki jong u Petros bad kiwei de ki synran kiba don nangta, ki la ïa khliap ïa ki jar namar balei? Ki la thait. Ki khlem ïoh ei ei te. Peit u Petros u la ïathuh ba, u Simon u la ïathuh bad u la ong, ko Kynrad, ngi la ïaleh shitom baroh shi miet te ei ei ruh em, ngim shym la ngat. Sngewsynei. Haleluia. Sngewsynei shisha, peit ïa uta u briew thang ïong ïong. Namar balei? Thngan kat kata, thait kat kata, sngewdom kat kata. Ruh u Jisu u ong ïa ki, Simon, ong ïa me, ngiat ïa kane ka lieng hangtai haba kham jylliew, loit biang ïa kiti ki jar wat nym thait. Amen. Haleluia. Loit kiti ki jar, pynhiar biang, kawang hangtai, te men dup ïoh. Ngan ong ïa phi, kane ka ktien kaba nga sngewbang palat ha ka jingim ka jong nga, ha ka por kaba nga sdang ïa ka jingshakri, ha kaba nga mad ïa U Trai ha ka jingim jong nga. Nga ong lada u Petros u nang ban kohnguh ïa ka ktien khlem da ïohi. Amen. La dei ban batai em Petros ïa u Jisu, Jisu nai pynbun kam, ngi baroh shi miet ngi la ïa bret, shane ruh em, shatai ruh em, shatu ruh em, ei ei ruh ngim ïoh. La dei ba ong, eh, sa batai te ma phi ki ruh tong dohkha. Jisu, ruh u Petros u ong, la baroh shi miet ngi la ïatrei shitom, hynrei ei ei ruh em. Hynrei namar ka ktien jong me. Ong ba nga, hynrei namar ka ktien jong me ngan pynhiar ïa ki jar. Haleluia. U khlem la thait, ïohsngew u la poi sha rud jong kata ka duriaw, shim biang, ñiad biang ïa kane ka lieng shatai sha kaba kham jylliew. Peit shane. Ïoh lehse u Petros mynta u leh, ym dei shuh ka buit ka bor jong u, khyndiat kam don shuh hangne. Amen. Ym don ei ei shuh. Katba u nang kieng ïa kane ka lieng da kata ka boi thait, ïohsngew peit beit ïa u Jisu. Haleluia. Amen. Peit shane, kane ka dei ka ryngkew, la jan poi ryngkew u Petros, la dep ïalum jar. Amen. Jisu u ong, Petros, ngiat hangtai kaba kham jylliew. Peit shane sha nga. Kan ïarap ïa phi shibun ban sngewthuh. Haba une u Jisu u ong ïa u Petros, ñiad, une u Petros u shu kohnguh ïa kane ka ktien, shim ïa ka boi thait, shim ïa ka jar ka lieng jong u. Ngiat. Ka mut u shaniah shuh ïa lade khyndiat ruh. Peit beit ïa utai uba phah. U ong hangne, hangne, hangne. Te u la ong. Jisu, tai Jisu u kyrpang da. Khlem peit shuh ïa utu namar balei, mutdur la katno hajar sien bret jar. Amen. Te sa bret kyrpang sa da kumno. Amen. Peit beit hangtai. Plie, shim ïa ka jaiñ, kawang la kawang hangtai. Ym don bor shuh ma u khyndiat ruh. Amen. Ka experience jong u baroh la duh lut te. U la ïathuh te. Nani shuh, ngim lah leh ei ei. Bret la ka bret hangtai, u khlem peit. Dei ne ym dei ruh. Haleluia. Amen. Hynrei haba u bret ki khmat focus ha u Jisu. Jisu peit ïa u Petros. Petros tan. Sngewthuh. Ka leh lem ne. Klang ngam. Hah? Kdit. Num da. Ka lieng la jan klang namar balei? La khia shiliang. Khia ba don ei? Haba don ka jar. Leh jadu Jisu? Leh magic Jisu? Em. Miracle. Haleluia. Namar balei? Petros kohnguh ïa ka ktien. Amen. Ha kaba u sngewthuh ba ka la noh shiliang ka lieng, u phai shisha, u tan, oh, ha. You see, pyrkhat nyngkong lehse, ani ïa kumbo ha ki dieng ne kiei kiei, hynrei em. Thikna beit. Tan, oh, ki dohkha. Amen. Ong u Jisu ne ong mano Petros haba tan ka lieng jong u ka la jan ngam. U Jisu u khlem kren ei ei shuh. U Jisu u ju kren shisien kren, shu kohnguh. Amen. Petros u tan ka lieng la jan ngam, u sngewthuh ba um lah leh ei ei tang da marwei. U khot lang ïa kiwei, ong khot lang ïa kiwei. Ale, ale, ale wan ïarap lem, wan ïarap lem ïa nga bad ki ïa ïeng ïa kita ki lieng ar tylli da full. Baroh ar tylli kita ki lieng dap da ki dohkha. Amen. Mar ba la dep thep lut kita ki dohkha, peit shane. Mar ba la dep pyndap kita ki lieng, kita ki dohkha, baroh ar tylli ki lieng. Petros u la wan hajan jong u Jisu bad u ong ïa kine ki ktien. Jisu, kylli noh na nga, nga u briew ba pap. U Jisu u khlem pap, u khlem pep. Haleluya. U wan khnang ban pynpaw ïa ka burom ka jong U Blei. Amen. Haleluya. Kaei kaba nga kwah ban ong ba ïeit jong U Blei. Ban ïoh ïa ki jingkyrkhu, kohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei, sngew ïa ka ktien. Haba phi sngew, leh ïa ka ktien ka jong U Blei, ki jingkyrkhu ki wan. Namar kane ka ktien, U Blei jong ngi u long ha ka bneng baroh, khyndew baroh, hapoh ka khyndew baroh. Kiei kiei baroh kaba ngi ngi ïohi ki khmat jong ngi ki dei ki jong U Blei. Te lada phi la shakri U Blei, kin pynwan sha phi. Kumba la ong ïa phi sa shisien kaba nang kren mynta Sunday. Lada khlem U Trai ngi long kumba beh ïa ka lyer, kumba ong Solomon. Kumba ngi beh ïa utu u sympling rainbow. U don hangne, amen. Phi ïohi u jan bha une u rainbow. Nga kwah ba ngan da leit hangtu, leit shandur. Shandur ïa nga hangne lehse. Peit ma phi, wah, tai. Phin ym lah beh lada phim don U Jisu. Amen. Ka dei hok ba u Petros sngewthuh ba ka bor briew ka la duh ta ka daw, u khlem ong, ani, triem Jisu. Triem Jisu, triem. Khlem ong kumta u Petros, hynrei u ong man, Jisu Kynrad, to kylli nga, nga u long pop. Haleluya. Haba phi ïohi ki kam ba ka reflect ïa ka dohnud jong phi. Ka bor briew ka la leit, ka mut u tip ba u dei u Kynrad jong ki dohkha. Amen. Phi i ka jingtrei shitom, khlem ka kti jong U Blei, phin ym ïoh jingkyrkhu ei ei ruh em. Ka jingkhmih lynti jong ba ngin sa ïoh, ngin sa ïoh, ngin sa ïoh. Hynrei lada khlem ka kti jong U Trai ngin ym ïoh ei. Hynrei nga ong ïa phi, phi la phi sngew ïa ka ktien. Peit ngan ong ïa phi ba ïeit jong U Blei. Haba U Blei u kren, um dei ba u kren da ka tunghung. Amen. Jisu kren te. Jisu kren te. Namar ba U Blei u sa leh de. Ei, me leh kumta, kumta. Ngan ong ïa phi em. Ka sur kaba rit kaba wan na dohnud jong phi, kaba phi ju ïoh jinghikai ka ktien jong U Blei, kato ka ktien kan wan na phi. Amen. Haba ka dei ka ktien jong U Blei ka wan na phi, ka ktien kaba rit ba ka dei ka ktien ka jong U Blei ka wan. Kohnguh ïa ka ktien. Amen. Nga sngewtynnat ba ïa u Noah, ka dei ka por ba U Blei u ong, Noah, Noah, tei ka ïing lieng. Sa khyndiat sngi nga sa pynjot noh. Kata ka sur kaba kren ha u Noah, ka dei kaba rit bha. Hynrei u pynkynmaw ïa ka dei ka ktien, u pynkynmaw ïa ka dei ka ktien, u pynkynmaw ïa ka dei ka ktien. Bad kaba u shim action. Amen. Haleluya. Ha kaba u shim action, u Noah u pyndep ïa ka plan ka jong U Blei. Amen. Amen. Kaei kaba nga kwah ban ong ïa phi ki khun jong U Blei. Ka jingtrei shitom ba khlem ka kti ka jong U Blei ka long kaba lehnohei. Phin ym ïoh lum, ngan ong ïa phi ba ïeit jong U Blei, kan shu ïadep beit kumto hi. Sngewthuh em? Phi trei shitom, phi da sngap ïa ka jingtrei shitom jong phi, la sngew kumba la lum shibun bha. Dei ne em? Ka miet ka ïong ka step kumta ter ter baroh la trei shitom bha. Te hynrei ngan ong ïa phi, lada phim don bynta shuh bad U Trai, ngan ong ïa phi em. Ei ei ruh em. Balei ba kim ïoh ei ei ki synran? Balei kim ïoh ei ei baroh shi miet baroh shi sngi ki la bret jar? Ki leh da ka bor lade. Phin ym don expert. Ki nang mut ba ngi la expert, ngi dei ki nongtong dohkha, hynrei ngan ong ïa phi leh khlem ka kti jong U Trai. Phi shu ïoh tang iwei ar tylli hi. Hynrei phi khlem ïoh lum. Ngan ong ïa phi, haba phi shah shkor ïa ka ktien jong U Blei, ym dei shuh tang kawei ar tylli, full baroh ar tylli ki jar, baroh ar tylli ki lieng ki la dap da ki dohkha. Haleluya. Haleluya. Ong ïa kane ka jingshisha ki khun ka jong U Blei. Kohnguh ïa ka sur ka jong U Blei. Hangne ngi hikai ïa ka ktien ka jong U Blei. Hangne ngi hikai kumno ba ngin duwai. Hangne ngi hikai kumno ba ngin kohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei. Da kaba phi ïohsngew, ïa ïohsngew, ïa ïohsngew ka ktien ba ka pynkha ka jingngeit. Amen. Lym kumta me jong U Blei kan jia me kata ka ktien kaba long ong ïa phi mynne. Kumno te ngi lah shakri, kumno te ngi lah duwai, te ngi khlem ïoh jingkyrkhu. Amen. Ka daw balei? Ba ngi phet jngai na U Trai. Amen. Ngi la pyni ïa phi mynne. Trei shitom thang katu ka lighter jong phi tai on katu ka stove jong phi. Hynrei lada phi klet ban on ïa ka sos ka tynrai jong katu ka gas, phin ym wan ding. Amen. Ka mut phin ym mad jingkyrkhu ha ka jingim. Amen. Uta u dei U Blei ba ngi shakri. Ko ki khun ka jong U Blei, nga kwah ban ong ïa phi, pynsngewbha ïa U Blei te U Blei un pyrkhat ïa phi. Haba nga ong kumta ngam dei ba phin ong ba phin thiah that thai noh. Ki briew jong U Blei kiba la shakri U Trai, lada phi phah shong khop ruh kin ym shong. Ki smat ki long active beit. Amen. Trei ktah la ka rwai ka siew, trei ktah kane katai, kane katai. Ryngkat ka kti jong U Blei ka don, phin ïohi kan da man bha, kan da man roi. Amen. Hynrei utei u briew ba ong ma nga shakri ïa U Blei, hynrei trei ruh ym treh shuh, duwai, ban leit ban ïa trei shane shatai ruh ym leh shuh, shu shong khop kumto. Ïa uto um dei ba shakri Blei, uto u dei briew ba jaituh. Amen. Haleluya. Shu mut mynta hapoh ba nang kat marwei duwai, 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 duwai. Uto ki ong briew ba jaituh, um dei briew ba riewblei, ba thrang ba shakri U Blei. Amen. Phi u Paul u ong, ngan ym long kum kiwei. U Paul u trei hi, u support hi. Amen. U ïalap, support hi, kyrshan hi, da lade ta ka daw sa ong ïa u Paul u nongshna ïing jaiñ. Amen. Nga kwah ba ki bangeit ki jong U Blei ngi dei ban sngewthuh ïa kane. Khnang ba ngin long kita kiba man roi ha ka jingim ka jong ngi, ba ngin seisoh. Ne phi don jingmut ba tang katne hi ban shakri U Blei? Ne kumno shuh? Lada phi kwah ba ka jingshakri ka jong phi ïa U Blei kan long kata kaba seisoh, kaba man bha, kaba long jingkyrkhu, leh. Amen. Leh ka ktien ka jong U Blei, phin ïohi ki kam ba jong U Trai kin wan. Nga kwah mynta ong ïa phi ha kawei ka sngi, phi sa ïathuh ïa nga. Lada phi la leh ïa kane, kohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei, ïa beh ban shakri ïa U Blei, thrang beit ban shakri ïa U Blei, U Blei u ïohi te na bneng. Amen. U Blei u ïohi na bneng namar U Blei jong ngi u peit ïa ngi, U Blei u ong kumne, naba U Blei u peit na bneng ïa ki khun briew, ki leh aïu, ki la sngewthuh ne em. Amen. U Blei u peit kumba ong ïa phi mynnin, mynta ha kato ka por. U Blei u peit ïa nga ïa phi. Phin shu ai nuksa kumba peit ma nga ma phi ïa u dkhiew. Amen. Phi i ki dkhiew ki dang tu kiba rit ki dkhiew. Ka focus ki ha la ka kam. Amen. Tang ban lum jingbam, tang ban wad jingbam. Tang kumta ki mareh shane shatai. Haleluya. Ngan ong ïa phi. Ka long kumta, long kumba ma ngi phi peit u dkhiew u dei. U leit wad shane shatai, wad ïa u dkhiew ba heh, oh, sorry, uwei ba heh ba, leit khñiang ba heh. Te ki dkhiew la 100 tylli ki don te ki man ïa tan ïa u kin ym lah. Amen. U lait thor. Utu uwei. Hynrei da phi isynei utu u dkhiew phi leh kumno? Phi shu ai tok ïuh pynïap utu u dkhiew. Oh, sorry, ïa utu uwei. Kiti ki dkhiew kin tan suk ïa utu uwei ban long jingbam. Amen. Kaei kaba nga kwah ban ong? U Blei jong ngi u peit kumta. Teng teng ngi ïaleh, ïaleh da ka bor doh jong ngi, U Blei u peit de. U lait thor kiti ki jingkyrkhu baroh. Ngin ym ïoh ma balei, ngi ïaleh da ka doh. Hynrei phi pynsngewbha ïa U Blei, U Blei u ai ïa utu jingkyrkhu phin ïoh ma phi. Amen. Haleluya. Kane ka dei ka jingshisha na ka ktien ka jong U Blei. Ka point kaba ar kaba ngan pyni ïa phi kane ka por ki khun ka jong U Blei. Ka point kaba ar kaba ngan pyni ïa phi kane ka por. The key to prosper. U shabi jong ka jingmanbha, ka jingmanroi, ka jingkyrkhu ha ka jingim ka jong ki bangeit ka dei kane: ban nang ban ai. Ong, nang ban ai. Sa shisien, nang ban ai. Kane ka long kaba kordor bha. Amen. Kane ka ktien, kane ka point kaba ar kaba ngan pyni ïa phi, ka long kaba kordor bha. ban phin ïoh jingkyrkhu, phin manbha, phin manroi ha ka jingim jong phi, nang ban ai. Ngan kren ar tylli hangne ki jingai. Amen. Haleluia. Phi kwah ban ïoh jingkyrkhu, phi kwah ban manbha. Ai. Ai, ka Baibl ka ong ai. Te yn sa ai. Haleluia. Ngin ïa peit na ka ktien ka jong U Trai. Nga kwah ban pynpule ïa phi kane ka por. Na ka shithi ka jong u apostol Paul sha ki nong Galatia ka lynnong ba 6 ka dkhot kaba 7. Nangta na ka gospel ka jong u Lukas ka lynnong ba 6 ka dkhot kaba 38. Kine ki kyntien kaba nga sngewbang ba ngan ïakren ha kane ka por kaba mynta ka long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ka jingim ka jong ngi. 6 dkhot kaba 7 kaba ong kumne. Wat shah ban shukor ïa phi, yn ym shukor ïa U Blei. Namar ïa kaei kaei ruh ba u briew u bet ïa kata hi un ïoh ot. Ong ma nga, ïa kaei kaei ba nga bet ïa kata hi ngan ïoh ot. Amen. Peit ba ngin long prosper, ba ngin long kita kiba seisoh ha ka jingim ka jong ngi, ba ngin long kita ki briew kiba don ka jingkyrkhu. Amen. Nga kwah ban kren hangne ka jingkyrkhu kan ym kren eh tang ïa ka doh. Ka jingkyrkhu kaba kynja mynsiem. Amen. Peit kane ka Baibl ka ong, uta um namar kata kaei kaei ruh uba bet ïa kata hi un ïoh ot, mut uwei pa uwei u briew u nang ban bet bad u nang ban receive ban pdiang. Amen. Haba phi kwah ban ïoh jingkyrkhu, la ka long ngan kren ar tylli nga ong ïa phi mynne. Ngan kren kaba nyngkong ka doh. Ha ka doh. Lada uta u briew u la pynlut ïa ka por ka jong u ban bret, ban ai sha U Blei. Ïa ka pisa ka tyngka u ai sha U Blei. U Blei un ai kylla ïa u. Amen. Peit Lukas lynnong ba 6 dkhot kaba 38 nga la ong ïa phi mynne. To ai te yn sa ai pat ha phi. Amen. Nga kwah phin sngewthuh bha ïa kane ka jingshisha na ka ktien ka jong U Blei, ki khun ka jong U Blei. Ban ïoh jingkyrkhu ha ka jingim, ba ngin long kiba long jingkyrkhu sha kiwei ruh, nang ban ai sha U Blei. Amen. Haleluia. Peit nga ong ïa phi, ki khun jong U Blei, lada phi kwah pisa, bet pisa. Amen. Bet pisa. Bet haei? Ka Wangkai, surok, shane ta, Samkai, khynnah. Bet haei? Bret kam jong U Blei. Amen. Phi kwah pisa. Ni Jisu, ym don pla, ym don sngi ma nga. Ni nga duk, ni nga kyrduh, ni lem no shuh. Bet. Namar ka Baibl ong, to ai te yn sa ai. To ngin ïa pule ïa kane ka ktien ka jong U Trai. Nga kwah ngin ïa pule lang Lukas lynnong ba 6 dkhot kaba 38. To ngin ïa pule lang Lukas la lynnong ba 6 ka dkhot kaba 38 kaba ong kine ki ktien. To ngin ïa pule lang, to wei, ar, lai. To ai te yn sa ai ha phi ruh ïa ka jingthew kaba bha, ba la tynñian bad ba la kyrïeh bad ba la seide, kin thep ha ka pla jong phi. Na kaba da kajuh ka jingthew, da kaba thew, da kaba phi thew, yn thew pat ha phi. Haleluia. Kane ka ktien ka kren ïa no? Don ki briew, kane ka ktien ka kren ïa ki Jiw. Lada kam kren ïa phi, balei phi don hangne? Amen. Ngi kam ban ïoh jingkyrkhu, ngi ong ki Jiw ba kynja mynsiem te ngi ïoh jingkyrkhu re. Ha kaba ai ngi ong beit, kane ka kren tang ïa ki Jiw. Phi ju ïohsngew ne em? Teng teng da ïakren shaphang ban ai sha ka kam jong U Blei, ong katu ka kren ïa ki Jiw. Te da ïakren ïa ki jingkoit jingkhiah, ïa ki jingkyrkhu ba ngi dei ban ïoh. Kane ruh ka dei ngi dei ban ïoh, ma ngi dei ki Jiw kiba kynja mynsiem, ki ong ki briew. Pynkylla dur. Ngan ong ïa phi, U Jisu u kren ïa kine ki briew ha kane ka por, u kren ïa ngi ruh. Amen. Lada phi kwah ban ïoh jingkyrkhu, ban riewspah, ka Baibl ong to ai te yn sa ai. Amen. Bet te phin ïoh ot, ka Baibl ong, bet te phin ïoh ot. Shu bun mynta ngan ong ïa phi, phi khlem ai te kumno kein phin ïoh? Amen. Haleluia. Nuksa ngan ong mynta ngan ai ine ino. Me ban. Shim. Phi ong kumno ïa nga? Phi ong khublei em? Te haba ngam ai kumno phin ong khublei ïa nga, dei ne em? Haleluya. Amen. Haba ha U Blei phim ai heh ka pan, te kumno kein ba ngin ïoh? Amen. Lada phim ngeit, leh. Nai leh ka ong ba ong ma nga, nga kwah ba phin leh kaei kaba ka Baibl ka ong. Amen. Phi kwah jingkyrkhu, kwah pisa. Balei ba nga nud ban kren, nga la mad ïa lade. Amen. Nga la mad ïa lade. Ong kumno kiwei ki lah. Ka Baibl ka ju ong kumta, balei ngam lah? Teng teng ba don pisa sa tang 500 ni ban ai noh U Trai. 100. Lane 200. Ni sngew eh shisha. Pyrkhat beit bai. Katu, katu, katu. Ni ye, jano 20, 10. Ai la ka ai. Da leit thied ki jingthied, thied tang iwei jingthied, iwei sabon ruh, te pisa la da pram noh ne shuh. Ne em? Shu kyrduh beit, shu duk beit, shu long beit tyrngaiñ ngaiñ kumto hi, shu heh ka pan kylliang. Amen. Shu heh ka pan kylliang, nang ai se. Nang ai se. Shu heh beit kumta re, ngan ong ïa phi, naduh ka sngi kaba nga duwai nga wad ïa ka khmat jong U Blei, Blei u kren kane ka ktien. Ai. Amen. Ai, te sa ai phi. Nga kwah kren ar tylli te, nga la ong ïa phi, kane nga kren ïa kaba kynja doh, kaba phin ïohi kumne kumne hi. Amen. Ai ka pisa. Kawei ka sngi nga la rai beit. Dei ban ai beit. Haleluya. Dei ban ai beit. Ai la ka ai ha U Trai da ka jingkmen. Amen. Balei U Jisu u ïaroh ïa ka riew kynthei? Ka ai la ka ai da ka jingngeit. Amen. Ka khlem pyrkhat bai. Ka khlem pyrkhat shuh ïa kita ki jingdonkam. Ai sha U Blei, Blei pyrkhat kyrpang ïa ka. Haleluya. Amen. Nga dang shu kren ne nga ong, ha kato ka por kaba u Elijah u leit sha Sarephath, ha ka por jong ka nemsniew kaba don hangto. Amen. Ka la don 3 snem 6 bnai kata ka nemsniew, ka jingbym don slap shuh ha ka ri Israel baroh, katba thung baroh shu duh beit. Ka don kawei ka riew kynthei kaba don uwei u khun jong ka. Amen. Blei u ong ïa u Elijah, leit hangta bad ka riew kynthei, pan jingïarap na ka. Kan ïoh na ei ka riew kynthei? Ha kata ka por u Elijah u kohnguh ïa ka ktien jong U Blei. Peit ka jingkohnguh ka ktien jong U Blei ka best palat. Haleluya. U leit ïakynduh da ki kynthei, u ïa bad ka, ha kata ka shnong, u ïakynduh shisha da ka longkmie. Kata ka longkmie bad u khun jong ka marwei ki dang ïatam dingthang, ki dang ïakhar, ki dang ïalum dingthang hangta ban ïoh ban shet ïa uta u purew uba dang don sa tang shi kham. Ong shi kham. Une u Elijah u ong, kong, ai bam ïa nga, pynshet shuwa ïa nga. Kane ka kong ong, aha, ngi don da tang shi kham, ngin ïa shet mynta, ngin ïa bam mynta ka miet, lashai ngin sa ïap noh, ka long hopeless. Ka mut ba ym don ei ei shuh lashai. Ka mut sa tang shen bam te don ta u khaw, sngewthuh ne em? Hynrei u Elijah u briew jong U Blei u ong, ai shuwa ïa nga pha, shet shuwa ïa nga. Kane ka kong ka khlem bynnud. Amen. Ta u khun ni mei ja, mei ja. Ap, ap, ai shuwa, tai briew jong U Blei. Ap, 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 khun tai. Amen. Ïa pynshet pyntiew shuwa une u briew jong U Blei. Amen. Katba u nang bam, nga ïa ong ïa phi man ka por haba phi pynsngewbha U Blei, ha ka por ba u mad, un kyrkhu ïa phi. Amen. Mar ba une u briew jong U Blei u mad, u ong, kong, ïeng joit ka bang na ka jingbam na ka kong. Haleluya. U ong ïa ka kong, kong, utai u purew uba don ha ka shang jong pha, un ym lut lano lano tad haduh ban da wan i ka khmat jong U Trai. Amen. Haleluya. Kaei ka daw? Namar ba ka nang pyrkhat ïa ki briew jong U Blei. Ka nang ba pyrkhat ïa U Blei. Amen. Haleluya. Kane ka kong ka long hopeless, ka long sa tang shi kham une u purew, nga shet ïa nga bad i khun jong nga, ngin ïa bam mynta ka miet bad lashai ngin sa ïa ïap noh. Hynrei une u briew jong U Blei u ong, ai shuwa ïa nga. Bad kane ka kong ka kohnguh ïa ka ktien. Amen. Haleluya. Ka kohnguh ïa kata ka ktien kaba une u briew jong U Blei, mar ba u bam une u briew jong U Blei u kyrkhu. Amen. Haba u briew jong U Blei u kyrkhu, shisha tang shi kham, lano lano ruh ym lut shuh uta u purew. Shet shi shet, bam shi bam ruh ym lut. Namar balei? Jingkyrkhu jong U Blei. Kaei ka daw? Kohnguh. Haleluya. Ai. Te yn sa ai. Haba ngim ju ai sha U Blei kumno te? Peit ngan ong ïa phi balei ba nga la ong ïa phi naduh mynne, ngi la ju ai. Ngi la ju leh te ngim ïoh jingkyrkhu balei? Ngim sngewthuh te ïa uta u shabi. Amen. Haleluya. Kane ka kong ha kaba ka ai une u Elijah, u briew jong U Blei, ka khlem da bynnud ne u briew ïa kum une. Ne da ym ai ruh sa shoh sa leh mynta nga riew kynthei marwei. Ka khlem ong re, ka ai da ka jingïeit. Amen. Haba ai sha U Blei, ai da ka jingïeit. Bet. Te kwah pisa te bet pisa. Kwah khaw, bet te khaw. Amen. Te haba kumta U Blei u leh ïa u pisa jong phi. Phi lah ban kylli pastor. Ïoh ïakynduh ha U Blei. Ïakynduh hangne U Blei. Ai khaw ïa u lah ban bam ïa U Blei. Haleluya. Amen. Ngi dei ban sngewthuh. Namar ban ïalap ïa ka kam ka jong U Blei ruh ngi donkam ïa ka pisa. Te ïoh na ei? Ïoh na phi kiba ngeit. Amen. Ha kato ka por kaba Moses u tei ïa kita ki, ngin ong kita ki instrument ki jong U Blei, namar kita kiba pyndonkam ha kata ka jingkñia, u pan na u paidbah. Amen. Pynmih ka offer ban wallam ïa ka ksiar man ka Sunday te phi. Shu theh ksiar, theh beit kaba nang ai ki nang riewspah ki khun Israel. Ong ka Baibl ha kato ka por ba ki ai, ki da man roi ki khun Israel. Haduh ba u da ong u tailor doh, sangeh! Ong Moses ba ki khun Israel kin sangeh noh, ka la bun palat ka ksiar. Haleluya. Amen. Haleluya. Kynmaw u Solomon ruh tei ka templ. Ha ka por ba tei ym don ei ei. Shu leh beit pynbna ha u paidlang. Amen. Ha u paidlang Israel. Man ka Sabbaton, man theh beit, theh ka ksiar, theh ka ksah angdo. Haduh ba da ai order pynsangeh noh ka la bun eh. Haleluya. Ngan ong kumta ko ki khun jong U Blei. Haba phi ai sha U Blei, katba phi nang ai, U Blei u nang kyrkhu ïa phi. U Blei u nang kyrkhu ïa phi. Nang kyrkhu, ai, ai. Namar balei ngan ong ïa phi, ka long beit kum kato ka um. Haba phi theh, nangne kato ba long recycle. Phi sngewthuh te ba recycle ïa kajuh, ïa kajuh. Amen. Tang kajuh ka um. Mynta kane ba don nuse. Ba i dang pynsun ngan bakla ngi leit hangtai karkhana ording hangtai ne. Kita ki khana ording hangtai jong Baba Joining Star. Ka don kata ka um ba recycle ïa kajuh shi kajuh ka um haduh ban da khluit tar kata ka um. Amen. Ki pyndap ka um ka top hangne, ka engine ka don hangne. Katu ka um ka rung ha ka engine, na engine ka pynmih biang tu, nangtu ka rung biang hangtu. Amen. Bad katu ka um ngan ong phi, ha por tlang te ka la best palat. Ish, sum noh da katu ruh biang. Amen. Ka long kumta, namar balei? Haba phi ai, Blei u ai. Haba phi ai, Blei u ai. Haba phim ai shuh, Blei ruh um ai shuh. Amen. Ta u Blei. Namar Blei u peit ïa ka dohnud ka jong ngi. Ba ong ai shisien. Sa ïoh shi lynter, ïoh shi lynter ne. Ai, te yn sa ai. Haleluya. Kata nga kren ïa ka jingai. Ban ïoh jingkyrkhu, hap leh kumta. Amen. Ym dei ban khapnap. Katba phi nang khapnap ïa U Blei, phin ym ïoh ei ei. Amen. U Blei u peit ïa ka dohnud. Nangta kaba ar. Ka jingai kaba ar. Uba bet ha kaba kynja mynsiem, un ïoh kiei kiei kiba kynja mynsiem. Bet kumno? Ai kumno? Amen. Ba bet ha kaba kynja mynsiem, peit nga kren ïa u briew lane ka briew kaba duwai. Briew ba duwai, bet shibun ha ka jingduwai. Amen. Pynlut shibun ban duwai, ban wad ïa ka khmat jong U Blei, ban pynrit ïa lade sha U Blei, ban kyang sha U Blei. Katba u nang bet, u nang pynlut por ban kyang, ban duwai, ban pule ka ktien jong U Blei, ban leh ïa ka mon jong U Blei, ka nang tei ha kaba kynja mynsiem. Haleluya. Amen. U briew ba don jingpynsleh u dei u briew ba don shibun ban pynlut ka por sha U Blei. Amen. Phi ai ka por sha U Blei, Blei un ai bor ïa phi. Amen. Phi i U Jisu. U Jisu ba ngi shakri, u dei U Blei. Hynrei haba u wan ban trei ka ministry ka jong U Kpa, mynsngi u hikai ïa ki briew, hynrei mynmiet u wad ïa ka khmat ka jong U Kpa. Amen. Ka mut u ai ïa ka miet ka jong u, u ai ïa ka por ka jong u baroh sha U Blei. Ai sha U Blei, bad U Blei u ai ïa u ïa ka bor. Te phi i ki dak signs and wonders ki follow ba ki bud ïa U Jisu. Namar balei? Ai ka por sha U Blei. Hynrei teng teng ngim ju aiti sha U Blei. Ai bor ïa nga Trai, pan bor ïa nga. Hap ai shuwa ma phi ka por sha U Blei. Haleluya. Ban ïa duwai ni thait. Excuse. Ïa leh ban man pan map ni leh kumno. Te kumno ngin ïoh bor, kumno ngin ïoh jingkyrkhu. Haleluya. Phi ïohi ki briew jong U Blei ki dap da U Mynsiem Bakhuid, ki trei ki khih ki ksait. Pynlut ki kren ka ktien jong U Blei. Namar balei ki la pynlut shibun ka por, te phin ïoh shibun. Amen. Briew lane ka briew ba pynlut khyndiat ïa ka por, kum in ïoh ruh khyndiat hi katkum itu i jingbet ba phi la bet mynne te. Amen. Hynrei ngan ong ïa phi, lada phi la pynlut shibun ka por ban duwai, ban shong bad U Trai, phi mih nangtai kum ka ding. Haleluya. Jisu shuwa ban sdang ïa ministry, 40 sngi bad 40 miet u ai ïa ka por, ïa ka jingim ka jong u baroh khoit sha U Blei. Hadien katu u trei ïa ka por, u trei ïa ka ministry ka jong U Blei. Haleluya. Phi kwah ban long kita kiba seisoh ha ka jingim, ai ïa ka por ka jong phi bad U Blei. Ki jingduwai kiba malu mala, ngan ong ïa phi, wat nym khmih lynti ïa ka bor ka jong U Blei. Phin ym ïoh. Amen. Phin ym ïoh, shu bud ma nga hangne ruh. Nga kwah ban sngewthuh ïa ka ktien jong U Blei, shu Trai, sumar sha ai, phin sngewthuh lem ka ktien jong U Blei, ni ju leh ni, phin sngewthuh Trai. Phin ym sngewthuh lano lano ruh. Haleluya. Hynrei hap leh kumno? Hap ai ïa ka por baroh sha U Trai. Met bad mynsiem pynrit sha U Blei. Haba phi pynrit sha U Blei, U Blei un pynkhraw ïa phi. Amen. Blei u reveal. Peit, ban ïohsngew ïa ka sur, kita kiei kiei ki jingai kiba kynja mynsiem jong U Blei, em, ka dei ba ngin pynrit da khmat ka jong U Blei. Ym donkam ba ngin hala kaba ha ka por kaba phi wad ïa ka khmat ka jong U Blei. Amen. Kan ym long kum ba ngi ïa don lang kumne khrui. Hangne te kan ym dei kumta. Amen. Haleluya. Ka jingkren hangne kaba phi nang shong ïaseng ka long da kawei, bad ka jong phi kaba bad U Blei, kata ka quiet time ka jong phi, ka por kaba jar jar jong phi ka ïapher. Hangne phi leh, kiwei de, haleluya, haleluya, ha ïaroh ïa U Trai. Phin ym ïohsngew shuh ka dei ka sur ka jong U Blei. Hangne pat de ngin manifest ïa ka dei ka bor kaba don hapoh jong ngi. Haleluya. Phi sngewthuh ne em jong U Blei? Kane ka long practical ba ngi shakri ïa U Trai. Amen. Hynrei haba phi don marwei bad U Blei, shong marwei bad U Blei, katba phi nang shong marwei bad U Blei, phi nang ïoh ïa ka bor na U Trai Jisu. Amen. Ki jingpynpaw ki nang wan, ki jingpynpaw ki nang wan, ki nang wan, ki khubor ki nang wan, ki nang wan, ki nang wan. Blei u nang ai ki khubor, Blei. Phi kat phi nang shong, nang shong bad U Blei. Ym dei ban ïaleh ban wad. Sngap ba. Pan khubor na U Blei, ym dei ban ïaleh ban wad. Ni im tu ka tu dkhot. Hei tu tu lynnong tu. Sdang ban, eh, pastor, sumar si rap lem ka im tu tu. Ka im tu tu. Ni im tu tu. Te phi leh ngam tu, phi wad ma phi. Amen. Haba phi kwah ba phin ïoh ki jingpynpaw na u Mynsiem jong U Blei, stay quiet. Amen. Shong jar bad U Blei. Duwai katba phi nang duwai mane, da phi la klet em, nai donkam kylli. Ka jingkylli em ka pynartat, ka nong ka jingkylli noh na kiwei em. Phi la lost noh kato ka jingkynmaw. Leh kumno? Sdang ban mane na U Trai. Mane, mane. Wat ym khore. Amen. Ngim dei, ym donkam ban khore shen. Mane, mane U Trai. Mane, mane, mane. Kat phi nang mane, ngan ong ïa phi, ka kham best kaba U Blei u ai ban ïa katu ba phi la ïoh ma phi. Haleluya. Amen. Amen. Dei na kane ka daw, haba ngi ai sha U Blei, ngi man roi ha kaba kynja doh, ngi man roi ha kaba kynja mynsiem. Amen. Namar kane hi baroh ngi kwah ba ngin long ki briew kiba man roi ha ka met, kiba man roi ha ka spah ka phew, kiba man roi ha kaba kynja mynsiem, kiba man roi ha ka jingpynslieh ka bor ka jong U Blei. Ai ïa ka por ka jong phi bad U Blei. Amen. Haba phi kwah ban ïoh jingpynslieh, ban sngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei, ai ïa ka por ka jong phi sha U Blei. Ban leh kumno? Duwai, wad ïa ka khmat jong U Blei, leit ha ka jinghikai ka ktien jong U Blei, te phin sngewthuh ïa ka ktien. Amen. Haleluya. Ngan ong ïa phi, wat nym leh eh, wat nym wad eh da lade. Leit ha ka jaka kaba U Blei u la jied ïa ki nonghikai. Amen. Phi i ka ktien ong ym baroh ki nonghikai. Haleluya. Teng teng ki don kiba sarong ki briew kiba, ma ngi ruh la ïa stad la ïa nang ngi wad hi. Ngan ong ïa phi ïoh bakla. Amen. Ngan ong ïa phi leit ha ki jaka kaba U Blei u la pynïeng khnang ïano ïano kaba U Blei u ai ïa u ban hikai. Leit hangta phin san ha kaba kynja mynsiem. Amen. Phi i don bun ki briew kiba leh hi ki sa bakla kum Apollos. Amen. U dei u briew u Apollos uba don ha ka Baibl kitab Ki Kam ki Apostol, ka lynnong 19, 18, 19 phin pule. U dei u Apollos, u wad hi, u leh hi, u pule Baibl hi, u sngewthuh khongpong beit ïa ka Baibl. U leh ïalap ruh, u sngewthuh khongpong beit. Hynrei ki jong Priskila Akwila ki dei ba la ïoh jinghikai naduh u Petros, naduh jong u Paul. Ki tip kham bha ïa ka lynti ka jong U Blei. Haleluya. Haba ïalap une u Apollos ki ong, aha, ba phi ïalap kumno mynta? Amen. Namar balei? U dei u briew u bym ïoh jinghikai. Haleluya. Ko ki khun ka jong U Blei, nga kwah ban ong ïa phi, ai ïa ka por ka jong phi sha U Blei. Haba phi ai ïa ka por ka jong phi sha U Blei, U Blei un ai ïa phi te kiei kiei, kiei kiei kaba phim pat mad, phim pat ïohi mano mano, phin sa ïohi lada phi la nang ban ai ïa ka por ka jong phi bad U Blei. Amen. Haleluya. Samla kiba ïalam ïa ka praise worship, phi kwah eh, baroh u kwah eh ban ïalam jingrwai ma nga, kynda ban khih ïoh mynsiem ki briew, dei ne em? Katno ngut kiba don kata ka jingangnud? Rah, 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 ba ym leh rah. Haleluya. Baroh shisha. Don beit uwei pa uwei ong, haba nga ïalam jingrwai, ba nga leit ban ïalam, to nga kwah ki briew kin ïoh jingpynsleh. Dei ne em? Nga ruh nga kwah ïa kata mynshuwa. Haleluya. Oh, to, shim guitar jong nga. Nga la shim guitar, ngan ïeng da microphone. Haba nga ïalam jingrwai ki briew kin ïoh sleng ha u mynsiem. Nga don beit kata ka jingangnud. Te teng teng da leit jingtu, kata ka expectation bad ka practical fail, ka khlem ïadei. Dei ne em? Ka khlem ïadei kumta. Raw raw. Te sa wat wan na ïing marwei. Ih, Jisu, balei la duwai ruh khlem ïohsngew. Mynsiem Bakhuid, me shu wad tang na shyntur te. Ai ka por. Haleluya. Ha kawei ka sngi ngi leit jingïaseng. Namar ba nga ainguh ïa U Trai ïa ki por ba ngi nang ïalam jingrwai. Ha ka jingïaseng nga tharai kito ba la wan ki jingïaseng ki la tip. Ha kaba nga ïalam jingrwai tang ba la rwai, ki briew ki la ïoh jingpynsleh. Wat ha ïew nga kynmaw ngi leit ban ïalap ha ïew. Mar ba rwai ki jingrwai ki briew, ki la shu peit kumne te ba die jingdie. Thied kita ki briew ruh kim ïohi shuh, la ïoh jingpynsleh lang. Haleluya. Don ki jingïaseng la ïoh jingpynsleh lang. Ha kata kawei nga sarong noh. Ei, ki ong ki briew, ba ïalam Bah Tharniang, ïalam Bah Tharniang, ba ïalam jingrwai Bah Tharniang, ïoh pynsleh. Nga shu sarong dei, ih, ym don shuh ba, kum ma nga ym don shuh, tang ma nga hangne. Shu tang ma nga hangne. Ba lah ban tem, ba lah ban rwai, ba lah ban pynkhih ïa ki briew. Ha kata ka program ngi la sarong lypa. La duwai ruh, Trai nga leit jingïaseng noh, du, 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 shim pla wut leit. Pynbeit ksai, trong, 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 khreng, khreng. Ïaroh ïa U Trai, eh, nau, nau. Ïaroh ïa U Trai. Te briew ruh, ïaroh ïa U Trai. Hi, la ïa mynsiem. Eh, nau, nau. Die rwai ym tu ïoh dait slak, slak thlik lade. Ka khlem wan ding ei ei ruh em. Ih, ju kita ki briew ong, ih, leit peit ba ïalam jingrwai Bah Sitharniang. Ri khlem don ding ei ei da ka sngi. Nga mih noh nangta. Nga leit. Ih, Trai, Trai, Trai. Ong Mynsiem jong U Blei hapoh dohnud jong nga. Me la ïaid ha shuwa da lade ban ïa nga. Me khlem ai ka por ban nga. Haleluya. Ta ka daw nga ong ïa phi ba ïeit jong U Blei, naduh kata ka sngi ba nga sngewthuh ngi donkam ban pynrit ha U Blei. Nga pynkhreh bha ki jingpynkhreh jingrwai, nga pynkhreh bha. Shuwa ban dei ka program ar sngi nga ju leh fasting beit. Nga ong ïa phi ki dei ki por kiba ngi don shi sdang jingshakri, ym don ki jaka jingduwai. Ym don ki jaka jingduwai. Ngi leit duwai beit sha khlaw, sha lum. Duwai sha lum da tlot jngai, ma hap leit wad jaka duwai. Duwai, duwai, kang baroh shi sngi kang. Teng teng ym lah ban duwai, ka lynga nga mynsiem tang ban duwai ruh ym lah. Teng teng shu klang ding, ding, ding. Long mei kum shu ïalehkai bad U Blei, hynrei nga kwah ban teh lut ïa ka mynsiem bad U Blei. Amen. Haleluya. Ta ka daw nga sa nud ban hikai nga ïa phi. Ngam ju leh kumba leh kiwei. Khreh jingrwai ma nga. Khreh khubor jong nga ngam ju khreh kren mynta. Kren shibit ngan khreh mynta ngam ju leh. Kaba kren mynta nga la khreh naduh mynshisngi. Amen. Ar sngi shuwa katu ka program nga la shu mane bad ïa U Trai, nga la shu aiti bad ïa U Trai. Ngam peit shuh ei ei ruh hangtu, nga ailad bad ïa u Mynsiem jong U Blei. Hynrei don ba dang khreh jingrwai mynnin leit rwai mynta em, kan ym wan ding. Ka paw ba phi leh hi da lade. Hi ngi leh ïakhreh te mynnin. Leit tem ma phi mynnin te biang hi. Tem la, tem shisha ka program bad de, ka khlem dei ma balei phi la leh hi. Lada phi kwah ba U Blei un pyndon burom ïa ka jingim jong phi, shim ïa ka por, ai ïa ka por phi, ai shuwa ar sngi shuwa ka program, pynlong jai jai ïa lade. Amen. Wat ym ong, Trai, pynsleh beit lashai, pynsleh beit, ym ong shuh. Phi la duwai ar, da ki bnai mynshuwa, ki ar taïew mynshuwa, ha ki 2 sngi shuwa mei, Trai, ka sngi ba lashai ka dei ka jong me. Sngi ba lashai ka dei ka jong me, sngi ba lashai ka dei ka jong me. Shu duwai, shu ainguh bad ïa U Trai, Blei u trei ka kam. Ka mut phim don bor ei ei da lade. Haleluya. Amen. Bad haba phi ïeng, Blei un pynlong. Ma balei? Phi la ai ïa ka por bad U Blei. Haleluya. Kine kiei kiei ba ngi dei ban leh ki khun ka jong U Blei. Ngin ym pynlong ïa U Blei kumwei. U Blei um jing, um dei u robot. Ban shu kat ba pynphai ma phi, u shu phai beit ban leh beit, em. U Blei jong ngi u dei U Blei, dei ma phi ban surrender ha U Blei bad U Blei un trei. Haleluya. Haba phi kwah ba U Blei un pyndonkam ïa phi, kumba ong ïa phi ki samla, kiba put, kiba tem, kiba lam ïa ki jingrwai, kiba ïashim bynta kino kino kiba rong ïa phi. Ai ïa ka por ïa phi bad U Blei. Te U Blei un trei. Amen. Ka jingpynkhreh ka dei ka jong u briew, ka jingtrei ka dei ka jong U Blei. Haleluya. Teng teng da phi pyrkhat palat ïa kato ka program em, ka field ar shah lai shah pynman. Amen. Ngin ym dei ban leh kumta. Ngi dei ban aiti lade sha U Trai. Kang dem khohsiew sha U Blei. Ïam sha U Blei. Haleluya. Haleluya. Kham best palat ym don mano mano ha ïing. Pyllait luid ïa lade. Amen. Lane da la thiah kiwei, pyllait luid ïa lade. Haleluya. Kang sha U Blei. Ym donkam lem no, shu kang sha U Blei da ka dur. Ym dei pynmih saw ruh lei lei. Kang tuid. Phi da sngewthuh te ka ding pynsleh ka la don lypa naduh ka dei ka sngi. Phi leit ïeng tu ka la don ka ding. Amen. Phin man bha, phin roi ha kaba kynja mynsiem khnang ba kan long kata ka jingshakri kaba jop, kaba jop, kaba don jingpynsleh. Haleluya. Ko ki khun jong U Blei, ma nga kwah ba ma ngi baroh hangne ngi kwah ba ngin man bha, ngin man roi ha kaba kynja mynsiem. Amen. Blei un kyrkhu, Blei un ïarap ïa ngi kane ka por. Baroh phi ki longkmie ki longpai ki samla, haba phi ïashim bynta ruh, phin sngewthuh, phin man roi ka ktien jong U Blei ruh, leh kumta. Ai, wat ym pyrshang da ka bor briew. Da phi pyrshang da ka bor briew, kan ym myntoi, kan ym myntoi. Haleluya. Kan ym myntoi, hynrei aiti lade sha U Trai. Blei un pynjlih ïa kata kaei ba phi la leh, ba phi leh na bynta U Trai. Te kane ka por ngin leit ban ïa ainguh lang ïa U Trai kane ka por. Haleluya.